ngara ko ba siya nga kren bet. Bakito gi balik ban interview gi balik ban wat jing tip kakam jongki kam dan jingya dai e bat ki ba wat ya kani. Hawai gani ka case ladap ai jing ladap ailat ladap jet daka sarkar ban bu daka SIT. Kadan kam ayu su ya ki ban lej. Habanga nga tengteng ngamyo ban keren lot yakani habanga pej ngadon hangni po kam jangai thana indoor tengteng perkhat nge isnei ki batres to khamtam kini ki badene sora nge isnei ki numar balai kini ki social media gila tur palat te maki gede ban perkhat hoj ye phim dan bak amdan bakhang ban lej tangba phidei ban perkhat pat na gunta ka safety jongki kumbagala kren na gowe ka video de ban perkhat pat na gunta ka safety jongpi la phim nangi ki technology kumno ban le kumno ban blur ki yaki tu ma kumbagile ki we ro ki ni ki national media ki blur kim ju pen i rape japo me khlaya jongi pat kini ki social media ki like interview kumtu kim nang pat chu da upload wot tang ban yo like no ban yo views ban yo subscribe kani kalong ba bakla ba perkhat kalong ba bakla ba bat ka ru direct we chu interview chu you kumtu kalong ba bakla sibon nga chat page bhai ki video ngala page bhai kani ka you hoi jingsha barokhat ki biang lot kumala batai tang ka kalong bakim dan safety pat yakitu ki ba ai information village interview ki thu ba jaga hok village apo guest house village apo homestay village apo yaki guide kitu ro ki thu ba pli kile abet ki yaki ai ka bagi tip kinong kondong boleh pi1 mo pi kidan ke jingting ke jing sir tangba ma pi dan ke social media pi dan pi de banang teknologi kumno ban blur kumbale kini ki social media ki balong po ki national social media ki national news kimju company than tinga nga tengteng nga bang pet bansi kumwei bre banga kumwei rangba bangla sakri kari lakumba daki apho apolaisnem ngamla bansa ban ui ban pet mo bahkan ne ga jingja kan long ban yu to ke ai ka bagla le ki pulit ki le ka kam ka badai nga salute pulit ki le ka kam ka badai ka banga nga sngo sa note bat habanga pet ya kanu ya ka wei pa ka wei ka video ki late interview ki news channel ki balik ban interview kim dan ka safety na bata kini ki late ban ring video freestyle right ta village ban ring video freestyle video ban perkhat kain na bata ka jing im jong ki ru hagano gor kom te kum ki news channel ki dei ban sung thu e kani ngangam kan tho e ki tang mga advice bagi dei ban le bagi dei ban but bakin dei ban penbut nam pen pau perthai than mar golong jing sir e ki bapli pan le jing trail gumnut chu le se gala ban kata e ki weiru te dakaba sngurit na karpat e ki bot ba kani ga jingja ka balong la long highlighted ba po ri khasi jongi kani ka case te ki news channel jongi pat kim dan ne kata ga jingmut ba kumno makin eye safety ya ki brio ki ba yu hima kum ki witness la dangi ong no ko ki de ban sung thu gan pi shuyo ki clips jongki pi shuyo ki video pi shoot pi interview bano pi ring lot ki camera ki brokhaj pi interview lot na dong sedong te safety jongki pat pi bu sai markadan ke jingma ya ki pat ya kaloi ke jongki ke jingma kolong ba maki im ma to jaka ki tre ko to jaka ki im jakpo na ko to jaka ki hap tre na ko to jaka ki tres ru ki wan man ka por te mano bala ban tip yo don ki terus ki bawan ki la tip lingba ke jing pen i jong ki durkhmat jong ki
lesi kila ban target yaki te ke safety jongki nga kali ke safety jongki map yang alarang keren juga ke babaklan rei nga kum uwe ubreu balarang ba bang apet ya kene nama ngadon ka yu nga isne yaki ngapet yaki video baro rei nga isne yaki nga isne yaki nong sora baki don padang gejeng temir bon ki bala mi khmat ban mi ki social media ban pen i ban yethu ki jing interview jong ki social media kim not cho ban trai balai namar ka daw kalong bala da fi kum ki social media pidan ketilang pidan kata ka mensim ban buri ya ka safety jong ki ban don ka safety ban le na ban ka safety jong ki kam don jing e sim ya ka ba phile le interview tang ba pide ban bu safety ka ni mata jong ki nga pang dot not bha ba nga pet ya kini ki bra khoj mo phila yo lot ki bra khoj phila upload ki social media baro na dong sedong Henry tanggawe kalong pim perkhat pat na safety jongki ki batrai pi interview ki sardar jongki tu ki jaka ki phila lei phila interview lot tangba ka safety pat pim perkhat ban pen pau perthai ka kum kini ki jat case pide ban song thu ningkong ye gitu pinde ban I safety ki pisa yu ki ni national media kim ju pen idut khmat ye kini ki break balong sensitive bagi kita jaka bagi long ki witness kim jo peni ke dor khamat namar ki buram me safety jongki khanang baki la ban trei ke to kam lingba kane ke jingle kumni ba peni lot ke dor khamat jongki phimdan safety phio lot bro khot ki information phio lot ban interview ki phio lot ban le ban kali jing kali ki henry safety ki pat kam dan nga karpat jor lada don ki video ba phila yuru phi mot ban lej interview kinu ki balej interview hapo sora hawede ba kene ka case jong ka sonam bat uraja ka kene ka murder case sngo ba ban perkhat ban le accepti om tangane nrei ya kiwei ro la philej kum kini ki case ki bade bat ki khazi jongi ki long ki balului ki long ki brio ki ba sida ki ba khamtam ki nong kendong le kim dan jingnang jing start phila sharing phila yu kum to kamlong ka ba nakarpat di social media. Thank you.